Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim jong ngi. Sa shisien to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kan kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ka kyntien kaba nga kwah ban pule hangne kan long na ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 15. Ka kyntien kaba ong, uwei pa uwei baroh uba shun ïa la u parabangeit u long u nongshong noh briew. Bad phi tip ba ym don u nongshong noh briew uba don ka jingim bymjukut kaba sah ha u. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang kawei ka kyntien, kata ka long u nongshong noh. Kane ka kyntien nongshong noh kaba mut u nongpynïap briew. U briew uba shim noh ïa ka jingim jong uwei pat, ïa uta u briew la khot u nongshong noh. Bad ngi ki Khasi ngi sngewtriem bha ïa kata ka kyrteng. Bad haba ngi tip ïa uno uno u briew uba long u nongshong noh, bun bun sien ka jingpynshitom ka long kaba da tyngeh shisha, wat ha kaban shim noh ïa ka jingim jong uta u briew. Ka Baibl ka ai ka jinghikai lyngba u apostol Ïoannis, uba la ju khot ruh u apostol jong ka jingïeit. Namar u hikai shibun bha shaphang ka jingïeit. Bad kane ka jingïeit ka long kaba donkam. Namar haba ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim, ngi ïoh kein ïa ka jingïeit ka jong u Jisu Khrist. Bad haba ngi ïoh ïa kane ka jingïeit ka jong u Jisu Khrist, kane ka jingïeit Blei kaba ngi ïoh pdiang lyngba u Mynsiem Bakhuid, ka pynlong ïa ngi bad ka ai bor ïa ngi bad ka pynlah ïa ngi ba ngin ïeit ïa baroh ki parabangeit da ka jingïeit ka jong U Trai. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngim don ïa ka jingïeit, ngim lah ban ong ba ngi don ïa U Blei. Namar U Blei u long ka jingïeit. Bad hangne ngi ïohi ka kyntien kaba kham khor. Kata ka long lada ngim lah ban ïeit ïa uwei pat u parabangeit, ngi long u nongshong noh briew. Hashwa jong kane la pynkynmaw ïa ngi shaphang u Kain. Phin pule ki dkhot kiba hashwa, kumno ba u shim noh ïa ka jingim jong u para jong u. Namar ka jingshun, namar ka jingbishni. Kynmaw ba ngim don ka jingïeit, ka mih shibun kiei kiei ha ka jingïadei. Ka mih ka jingshun, ka jingpyuñ, ka jingisih, ka jingïaleh, bad kumta ter ter. Bad kine kiei kiei baroh ngim dei ban shim steng. Namar ka Baibl ka kren shai, haba ngi leh kine kiei kiei, ka pyni ba ngim pat dei ki khun ka jong U Blei. Bad kita kiba leh kine ki kam kin ym lah ban ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. Ka Baibl ka kren shai kdar hangne, u nongshong noh briew hi un ym ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. Bun sien ngi pyrkhat tang na ka bynta jong kane ka met. Katba ngim pat shim ïa ka jingim jong uwei pat u briew da kaba pynïap ïa u, ngi sngew ba ngi biang eh. Hynrei ha khmat jong U Blei, tang ka jingshun, tang ka jingisih ïa u parabangeit, ka la long hi ka jingshong noh briew lane ka jingpynïap briew. Te ha kane ka sngi ba mynta, kylli la ka jong ka jingim, hato ngi lait na kane ka jinglong ban long nongshong noh? Hato ngi lait na ka jinglong jong u Kain, ban isih, ban shun, ban shim ruh ïa ka jingim jong kiwei da ka jingisih, da ka jingbitar? Nga ngeit skhem ba U Blei un ai ngi ïa ka bor ba ngin long kiba dap da ka jingïeit, bad ba ngin ïeit ïa baroh kita kein kiba U Blei u la siewspah da ka dor bad ka snam. Kam pher kaei kaba ki la leh na ka bynta jong ngi, ngi donkam ban ïeit ïa ki da ka jingïeit ka jong U Trai. To ngin leh ïa kata kane ka sngi, bad U Blei un ai bor ïa ngi. Ka jingsuk ka jong U Blei kane ka sngi baroh kawei. Hooid, ban ym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.